ki khubor ka Batskhem TV ka umdi basnyam bat penjasliang Rupa Premium Meghalaya. Ukurtang jagaseng Kongres na Mawsynram constituency ba Batskhem marbanyang hakashitrik urampang arajar pausan ulah thep kerteng banyak kon yaki election embassy ke yeng dorba thawan jang ka khasi hus atan ma district council keban salong kar poi trik urampang arajar pausan hakajiya karan bikilar pathai kubor uba Batskhem mulong lada uyo ik jingjam un salong kum Ksiang ban Pynbeit yaki jing e bagi Kynram jang ki Hima kebidan hapo ke Mawsynram constituency. Having been nominated as a candidate to fill a seat in the 12th Mawsynram District Council constituency, do swear in the name of God, solemnly affirm that I bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, and I will uphold the sovereignty and integrity of India. Give thank you for your names. Okay. Yes, you block that one. Ka banikong kidim bangin Pynbeit yaki Hima ban yaki jing kaja maja pot nawa ka konstituensi bidon ki jaka ki bede jong ke Hima jong garaj bat kumju ro ki jaka kur te ka we ngin Pynbeit choi kita dadap nang tu bade ngin yale ban sna yaki ak kum ki Hima ba per ki man kanika duara ngani Mawsynram malai sim bowal ma kidon ki bala pas kidon ki ngin sna tak nang ba ngin yo banwara district council ban pas ya ka bil ka seng kongres ka seng ka bala rim ba te ka seng kongres ki bala ya ka district council bat kumju ka state ma te banta ki pat ba ki e je ka seng kongres ndrei lada kim don ki nong trei kata ki pat ba ru ki long kinta ki do mse te kana kaliang jonga te ka baniko ka long bangin wat ni ki bala don apo parti kanang ban pen klan ju shu nomor ka seng jongi ka de napo grassroots ka kiu shedrong kuye ka puslong centralized ni nyet dia ka grassroots level jong ka parti ke tementang ngila form ki bon unit te nasnoba ka don ke jingkermen na kaliang ka parti ro banin rai ka thong ka banikong ya hapo Mawsynram constituency ka de ka constituency ka ba namar ba ni don bun ki chai pinre hong tu kawai ka badan kamat ka bangkong san do de banwan ra ka song suk song sai te tang ka parti kongresi ka bala ban wan ra ka ni ile i ba ka parti kongres ni la don bun kita kimat ki bang la pha na ka parti kum ka jinyada ya ka six schedule mo ban pen klan body ka six schedule ban pen klan body ka six schedule bat kum ju ro ba ni dang pen klan body ki Hima ya ki darbar sinong te nakaliang jonga padat ngan long kum Ksiang ban yada ban dei ban Pynbeit yaki no gindo ki jingka jama ja hapo konstituensi namar ka konstituensi jongi ga babon kini ki Hima ki rat ki sadarship kini ki tena kaliang jonga habang ayang ni kum tau candidate jongka MDC ndai tang kata ban ya don benda hapo disorder ndai ban petro ya ko lak do usop ban marba ka konstituensi jongi ga dap da ki bon ba ki ba jinjar bat ki ba long shitom ki ba haki kamtan na gitu ki jaka ki ba sha boda de situ ke ka parti jongi ka don ka jing su tanat namar ba mata ki ba ki la su tu ba jadi tang ka kongres hi ban ra ya kata ka ban song suk song sai te nga la sang abo jan baro ki ki sinong ni la yo ya ka jing su singai na ka liang ka ki pa ba ru ki shania ani te gidan ki parti ba niele nama ngomong mai kata ka parti NPP ro ka don jong MDC te na ka UDP ro ma udon na ka jong MLA ka ba la penyang candidate te ka parti VPP ro ka don nama ka MP ro ki yo ka bot ka ba bon te na ka liang jungi tre sitom bat nishania ba jau pai ba jong ka Mawsynram constituency ke ban ai ka jing job em kata pi ka kata barokot ki langut ki don hi la ka jong ka thau la ka jong ka nongrim ban pech ban phai su pech ba te ngan ongum no namar ni de na Mawsynram ndre ni hapan pech ni ka bo ka Mawsynram constituency ke kata ka de we te Mawsynram constituency ka dan ru sis pa sau po tam gisno te kata ka de we ngam ong ba tang na Mawsynram ndre nga sang lu barok we nama andalong no mi kmat ru ngaban pech lu barok hoi gisno kita kapor kala day
Pynbeit ya ki MDC jong pi Shaka Khasi Hills Autonomous District Council bat ka Giant Hills Autonomous District Council. Ayu kin le lada ki job ka ka thong ka bakidon ki ki man ki ba kongsan ki ba ki bu hakman kita ki de ki jingkeli ki ba fidon kam man yo ya ka jubab haswa ba pin lek ban tap ya ka vote jong pi ha ka arpwoi tarik urampang arajar arpsa. Baik ya ka program markman pat ki kertong